Ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban pule, kumba nga la shai ha ka dohnud ba U Blei u kwah ïa nga ba ngan pynkynmaw bad ba ngan pynsngew ïa kane ka bynta ha kane ka step, ka long na ka Gospel kaba katkum u Markos, na ka lynnong kaba 16, ngan pule ïa ka dkhot kaba 14. Ter ter ngan ym pule lut, hynrei nga kwah ba ngin ïoh ban sngewthuh ba nga kwah ban kren naduh ka dkhot kaba 9 haduh kaba 20. Hynrei ngan shim tang khyndiat ban pynlyngkot ha kane ka por kaba mynta. To ngan pule na kane ka dkhot kaba 14. Hadien te u la paw ha kita ki 11 ngut hi, katba ki ïa shong bam lem, bad u la pynrem ïa ka jingbymngeit bad ïa ka jingeh ka dohnud jong ki. Namar ba kim ngeit ïa kita kiba la lah ïohi ïa u hadien ba u la mihpat. U la ong ruh ha ki, to leit sha ka pyrthei baroh bad to ïalap ïa ka gospel ha ki bynriew baroh. Te uta uba ngeit bad ïoh pynbaptis yn pynim, hynrei ïa uta u bym ngeit yn pynrem. Kine ki dak ruh kin bud ïa kita kiba ngeit. Ha ka kyrteng jong nga kin ïa beh noh ïa ki ksuid, kin kren da ki thylliej bathymmai, kin rah noh ïa ki bseiñ, bad lada kin dih ei ei ruh kaba pynïap, kan ym pynsniew ïa ki keiñ. Kin buh ïa ki kti ha kiba pang, bad kita kin khiah. Kita ki dkhot na ka ktien ka jong U Blei kaba nga la pule, wat la ngam lah ban kren lut ïa ki dkhot kiba nga la pule, te hynrei nga ngeit U Blei un wan jngoh phylla ïa ngi ha kane ka por, bad U Blei un ïoh ban ïalam khnang ba ngin ïoh ka jingshai bad ka jingsngewthuh kaei kaba U Blei u kwah ban kren hapdeng jong ngi ha ine i por iba lyngkot. Hooid, wat la bun hapdeng jong phi kiba stad kiba shemphang, phi tip ïa kane ka bynta na ka ktien ka jong U Blei, ba ka dei ka bynta kaba ngi ju kham kren bha ha ki jingïaseng ïalap, ki jingïaseng mission, lade ha kata ka evangelism crusade kaba ju pynlong, ngi kham pyndonkam bha ïa kane ka bynta na ka ktien ka jong U Blei ban kren. Namar ngi sngewthuh katkum ka text ka dei kata ka Great Commission kaba U Trai u ai ha ki synran jong u hashwa ba un kiew sha bneng. Te hynrei ha kane ka step ka jingkren jong nga kan kham pher khyndiat, bad nga ngeit skhem U Trai un ïalam. Bad kata ka long haba U Trai un wan, un shem ne em ïa ngi ïa ka jingngeit. Haba U Trai un wan, un shem ne em ba ngi dang skhem ka jingïadei, ka jingïeit, ka jinglong jingim jong ngi ka dang snoh ne em bad U Blei. Kata ka long ka bynta bad ka phang pdeng nalor kine ki dkhot kiba nga la pule. Ka bynta kaba nyngkong nga lap ha ka dkhot kaba 14 kaba nga la pule, haba U Jisu u la wan paw ha kita ki 11 ngut hi. Ki synran jong U Trai ki don 12 ngut, te hynrei hangne long 11 ngut. Namar u Judas Iskariot um shym la don shuh, namar u la shet kylla ïa U Trai bad u la phasi noh ïa lade. Hadien ba U Jisu u la shah halor ka diengphna, lai sngi hadien u la mihpat. Bad haba u la mihpat, haba u la ïakynduh, lada phin peit na ka dkhot kaba 9 haduh kaba 11, haba u la mihpat, u la ïashem nyngkong ïa ka Mari nong Magdala, U lap ïa ka ba ka dang wad ïa U Trai ha ka jingshem mynsiem jong ka, ha ka jingpluh mynsiem jong ka. Namar ka sngew ba ka donkam eh ïa U Trai, kam kwah ban jngai na U Blei. Wat la ka tip ba u la shah pynïap, te hynrei dik dik ka kwah ban ïohi ïa u. U Trai u la ïashem ïa ka namar ka la kwah ban ïohi ïa u. Haba ka ka kwah ban ïohi ïa u, ka dang mutdur ba kan ïashem da uba ka ka mutdur. Namar ka mut ban leit peit ïa u briew uba dang don ha ka jingtep, hynrei um don shuh u la mihpat. Amen. Kata ka long ka jingshisha. Hangto hadien ba U Jisu u la paw ha kane ka nong Magdala ka Mari, u la paw sa ha kito ki arngut ki briew kiba dang ïa bun ktien bha, kiba dang ïa kren shaphang U Jisu, kiba dang ïa ong, ani kat ka jingkhraw jong uto u briew, ani kat ki kambah kiba u la leh, ani kat ka nam kaba ngi la bna. Te hynrei la ïohsngew pynban ba la shah pynïap. Ki la bun ki jingkylli. Phi lap katba ki nang ïaid lynti ban leit sha Emmaus, kine ki arngut, uwei na ki la tip kyrteng u Kleopas, U Jisu u la wan ïashem ïa ki, u ong, phi ïakren aïu? Ki ruh ki la ïashem ïa U Trai. U Trai u lap ïa ki ba ki da ïakren shaphang jong u, ki da ïa bun ïa shaphang U Trai, bad ki da ïakylli iwei ïa iwei pat shaphang jong U Trai. Bad U Trai u lap ïa ki ha kum kata ka por. Kine haba ki la lap, ki la ïashem ïa U Trai. Ki la leit ban ïathuh ïa ki synran kiba ïeit ïa U Trai. Ynda ki la leit ban ïathuh ïa ki synran kiba ïeit ïa U Trai, ki lap pynban ba ki shah kren beiñ. Ki lap pynban ba kim pdiang. Ki lap pynban ba ki ong, phi shu thok. Namar ba ym shym la record ha ka ktien ka jong U Blei, nga la shu kren ma nga mynta, te hynrei ha ka jingmutdur jong nga, namar nga lap U Jisu u la pynrem ïa ka jingbymngeit jong ki, u la pynrem ïa ka jingeh dohnud jong ki. Nga shem ba kine ki arngut haba ki leit ïathuh, lada phin pule na kato ka dkhot kaba 13, long ba kim ngeit. Haba ka Mari na Magdala ka leit ban ïathuh, kim ngeit. Balei? Namar ki la klet noh ïa kaba u u la ïakren ha ka por kaba dang don ha syndah jong ki, ki la klet noh wat ïa ka jingïathuhlypa jong u, ki la klet noh wat ïa ka jingthoh kaba la thoh ha ka kitab barim ha ki nongïathuhlypa. Bad haba U Trai u wan, u lap ïa ki, ym dei kum ka Mari kaba sliang, ym dei kum kine ki arngut kiba dang kwah ban tip shuh shuh shaphang jong u. U lap pynban ba kine ki la sdang ban phai dien noh. U la lap pynban ba kine ki la sdang ban duh mynsiem noh, ban noh mynsiem noh. Kim shym la skhem shuh ha kaba u la ïathuhlypa. Kim shym la skhem shuh ha kaba u u la kren lypa. Kim shym la ngeit shuh ïa ki nongïathuhlypa. Ki la duh jingkyrmen, ki la noh mynsiem. Ha kum kata ka por, U Trai, namar ba u ïeit ïa ki, kumba ong ha ka gospel kaba katkum u Ïoannis, u la ïeit ïa ki haduh kaba kut. Um kwah ba kan jot ka mynsiem jong ki, um kwah ba ki kin klet noh kumto, namar ba u la jied kyrpang ïa ki. Ka daw ka long ba ki hapdeng ka jingma, hapdeng ka jingeh kaba ki ki ïakynduh, hapdeng ka jingsyier mynsiem, ka la pynlong ïa ki ban artatien noh, ka la pynlong ïa ki ban noh mynsiem noh. Ki im ha ki sngi jong ki jingshitom, ki im ha ki sngi jong ki jingma, ki im ha ki sngi jong ka jingsngewthuh ba lada ki ki ïaid beit ha kane ka lynti, ka jingma ka ap ïa ki. Ha kum kata ka por ki la duh jingkyrmen, ki la noh mynsiem. Bad haba la wan ïathuh ïa ki ba U Trai uba phi ju ïaid ryngkat u la don mynta, u la mihpat, kam shym la lah shuh ban pdiang ha ka jingmut jong ki. Bad dei na kane ka daw U Trai u kwah ban pynbeit ïa ki. Balei phi noh mynsiem? U Trai u la pynrem ïa ki. Lada phin pule ha ka ktien phareng ki ong rebuke, kaba mut u mai ïa ki. U mai ïa ki. Balei phim shym la ngeit? Hato ki jingkren jong nga baroh shi katta ki long kiba bakla? Hato phim shym la ïohi ki kambah? Hato phim shym la tip ba nga dei ban shah ïa kine kiei kiei? Namar lada phin pule na ka gospel jong u Lukas u ong kumta, u ong phim shym la tip ba nga dei ban shah. Phim shym la pdiang ïa ka jingïathuhlypa ba u Khun u briew u dei ban shah ïa kine kiei kiei. Balei phi artatien ïa kaba nga la kren? U la mai ïa ki, u la pynrem ïa ki. Dei ha kato ka por kaba ki la ong, A Trai, map ïa ngi, ngi sngewthuh mynta me la im. Wat uto u Thomas, uba la ong haba la wan ïathuh ïa u, lada ngam ïoh ktah ïa ka kti kaba mong, lada ngam ïoh ktah ïa kata ka dak mong na U Trai, ngan ym ngeit. Ha kata ka por u la ngeit, u la ong, wa dei U Trai. U la ngeit. Bad haba ki la ngeit, ka jingïakren ka la ïaid shaphrang. Dei hangne nga kwah ban buh jingkylli shuwa ba ngan pynkut. Haba U Trai u wan, u shem ne em ba ngi dang neh ha ka jingkren ka ktien jong U Blei? Namar ha kine ki sngi kaba mynta, nga lap ngi don ha ka kynhun balang, kam pher balang Presbyterian, kam pher balang U Blei Meghalaya bad Assam, kam pher balang jongno re jongno, ngi la bat ïa ka Baibl ha ka kti ka jong ngi, ngi la don ki Baibl ha ki kamra jong ki ïing ki jong ngi. Ym dei tang ba ngi don ha ki ïing, ha ki kamra, hynrei nga kwah ban ong ïa phi, ngi leit sha ki jingïaseng man ka Sunday, ngi ïoh ban ïashong kumne, ban ïakhawai ba kynja mynsiem. Ym dei tang ba ngi ïohsngew kumta, da lade ruh ngi la ïeng pulpit, da lade ruh ngi la kren, hynrei da wan ka eriong tang khyndiat ruh ngi phai dien. Balei? Wan tang ka eriong kaba rit ruh ngi phai dien. Ngi sdang sa ban buh jingkylli, hato uta U Blei um don? Ngi peit sa ha ki pastor, u pastor um ler. Ngi peit sa ha ki nongïalam balang, kim ler. Ïa lade ngim ïeit. Para bangeit ba ïeit jong nga ha U Trai, ha kane ka por nga kwah ban ong, ngi dei ban ïeit ïa lade, la ngi snoh ne em ha ka Baibl, la ngi snoh ne em ha ka ktien jong U Blei, la ngi skhem ne em haduh mynta ba ngi don hangne. Namar lada ngi ngim skhem, lada ngi ngim ïaineh, ïoh haba U Trai u wan, u lap ïa ngi ba ngi la synjor. Lada dang lap kum ha ka por ki apostol, kum ha ka por kine ki 11 ngut, dang biang, dang ïoh ban pynbeit, ïoh la dir. Namar kine ki sngi ki long ki sngi kiba khatduh. Nga ïohi ïa ka jingeh dohnud ki briew. Ban kren ka dohnud ka la rben. Ban kren ïa ka jingshisha, namar ki la don ka jingstad, ki ïa nia. Ki buh sa ki jingkylli, kat haduh ba wat la ngi lah jubab ruh ngim kwah shuh ban jubab. Namar ngi sngewthuh la long jingïania. Dei na kane ka daw, haba U Blei u wan ha kine ki sngi ban peit ïa phi, ban ïeit ïa phi, un lap ne em ba phi don ha ka jingngeit? Lada phim don ha ka jingngeit, U Trai u pynrem. Namar ka ktien ka jong U Blei ka ong, ïa ki bangeit yn pynim. Amen. Ïa ki bangeit ki la rem lypa naduh ka pyrthei. Dei na kane ka daw, Ka jingkhot jong nga ha kane ka por, ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw ïa ngi ba ngin ïaineh ha U Trai, ngin skhem ha U Trai, ngin ym long kita ki bym ngeit, ngin ym long kita kiba eh dohnud, hynrei ngin skhem ha U Trai. Khatduh namar ka por ka ïaid stet, ngam kwah ban shim than ïa ka por, ngin ïa ban wai ha ka por kaba biang. Ong ka ktien ka jong U Blei, ïa kiba ngeit U Blei um kwah tang ba ki kin hun ha lade ba la ïoh ïa U Trai, hynrei u kwah ban ïathuh lem sha kiwei. Amen. U kwah ba ngin phla sha kiwei. Na kata ka daw haba u wan paw ha ka mari u ong, khie leit ïathuh sha ki, ap ïa nga. Haba u ïakynduh ïa kine ki arngut ruh, u kwah ïa ki ba kin phla sha kiwei. Bad haba u wan ïashem ïa kine ki 11 ngut ruh, u kwah ba kin phla sha kiwei. Bad ma ngi ruh kiba ngeit ki jong U Trai, u kwah ba ngin phla sha kiwei. Bad dei na kane ka daw U Blei u khot ïa nga ban long u tyndong jong u, ban ïakit lem ïa ka kam ka jong u. Namar um kwah ba ngi ngin shu hun tang ha lade, hynrei ba ngin ïalap lem sha kiwei. Kumba nga nga mad, nga kwah phin mad. Kumba nga nga la pdiang, nga kwah phi phin pdiang. Kumba nga nga la ïohi, nga kwah ba phi phin ïohi. Dang kat ha ine i rta jong nga, nga lah ban ong dang shibun na pdeng jong phi, phi dang dei ban kam khun ïa nga. Namar katkum ka jingïaid ka rta, hynrei nga sngewthuh ba don shibun ba wat ki long kmie ki long kpa kiba la tymmen, kim pat ju ïashem kumba nga ïashem. Nga ainguh ïa U Blei. O nga ïeit ïa U Trai. Namar wat tang ha ine i rta nga la ïashem shibun kiei kiei ba nga tip shai ba U Blei u dang don haduh mynta. Amen. Dang tang ha kane ka rta nga la ïohi da la ki jong ki khmat ba U Trai u long shisha uba shisha, u long uba hok, bad un ym kylla da lei lei ruh. Ki sngi kiba ngi im ki long ki sngi kiba eh, hynrei U Blei u sumar kyrpang ïa ki bangeit bad kiba ïeit ki jong u. Dang ha kine ki khyndiat bnai, imat dang ar bnai lai bnai mynta, nga la ïashem bad kawei ka khun jong iwei i pastor. Haba nga ïashem ine i khun, i khot ïa nga mama. Dang mynshisngi nga ïohi ïa U Jisu u wan. Ka mut ïohi ha ka jingphohsniew. Nga ong phi ithuh bha ïa U Jisu, i ong hooid, thik kum kato ka dur ha kalendar. Nga ong u leh aïu U Jisu ba phi ïohi ha ka jingphohsniew? U ong, ko khun ba ïeit, ngan sa wan bishar shen ïa ka pyrthei. A ka ktah ïa ka mynsiem jong nga da ka jingkren ine i hep i barit. Nga ong pleng U Blei u la kyrduh briew mynta ban ïathuh. Ha ka jaka ban ïathuh ha u Eli, ha ka jaka ban ïathuh ha ki khun jong u Eli, u la pynban ba kim ïohsngew, um banse ban leit ha u Samuel uba dang khynnah. Nga la ong, a, kane ka khynnah, kane ka para bapli, namar ym don shuh ki kmie ki kpa kiba sngew, u hap ban ïathuh ha kane ka khynnah. A para bangeit, ha kine ki sngi la duna ki bangeit. La lap miet ha ki kam pyrthei, la lap miet ha ki kam ba kynja doh, kam ba kynja mynsiem, ngim ju pynshitom shuh ban ïohsngew ïa U Blei. Phi shah shitom ne em ban ïohsngew na U Blei? Ngi teng teng duwai shi kynta ruh la thait. Don uwei u pastor uba la ïoh doctorate. Ngam ïathuh pastor balang aïu namar ngam sngewtynnat kum kane ka jingphla. U ong ïa nga, phi duwai katta kynta, kaei ka jingmut namar U Jisu ba u hikai jingduwai, haba duwai tang katno second la kut te. Haba sdang ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ka la kut tang shi minit ruh la kut. Lada ba stet la la lyndet lei. U ong ka don jingmut aïu ka duwai shi kynta. Ban ai nia ruh kat ïa u pastor rangbah. Nga sngew eh namar kam pat dei ka por ïa nga ban ïa ai nia. Nga shu ong pleng ka jingtyrkhong jong ngi dei na kane ka daw. Balei ngim ïohsngew shuh ka sur na U Blei? Balei ngim ïohsngew shuh? Balei ngim ïohi shuh ruh ïa ki kam ba? Namar ba ngi ngim sliang kumba sliang.